nongkit kambat ke nongkersan jongka United Democratic Party UDP nongpo circle henne ka singis asisten ke 8 paubiang ya ka kerteng jong ba belajar rani ubade MDC jongka nongpo constituency kumukur tong ban airang biang haka election MDC ban sawan nongpo constituency ya ka tekasur ke nongkit kambat ke nongkersan jongka UDP nongpo circle ke 8 pau haka jinyalang pai ba jongka UDP nongpo circle kabal along menta ka singi ka arpotrik nailur haparish nongpo haka balawan bari don lang do ba Meryl Bonds melek nongpo uba belajar rani MDC ke nongpo uba Andreas Singkli presiden ke UDP nongpo circle lambat kiwe kinongkit kambat kinongkersan ke UDP nongpo circle tin ke benukong nang syap hari ni ka cenmit ke pemerintah nagaliang ka nongpo circle kumjuru mga Andreas Singkli ku presiden hidap daga jik dokumen hari ni ka cenmit ngilayo banya ngidap sidepsen ni ka General Council Jungi te hadin bangi asyong ka General Council Jungi ni la sim ye ka menjur ngi la rai hang ni la pa ya ka kerteng jong ibalajit rani ibalong isting MDC barakeju kopor ni tarwa biang ya ka kerteng jong i syaki baiba jengi kinong persian jengi ba sasisin unlong biang kandidat jengi te dagawai kesur dagawai kedur nilai sim ya karai ba barok kila ya menjurlang dagawai rakti ba inlong biang kandidat jengi to kana kopor ngi penpau ka jing dokumen ka parti berokawai ke parti UDP hapo jong ka nongpo circle akaba menta ka singi delegasi ka bangi yok ban penlong ya ka General Council jong ka parti but ki briu jong ki noilam parti na ki primary unit na ki sub circle ki repair hapo jong ka nongpo konsensi yok ban ya kenduk lang menta ka si akaba ka agenda akaba layok ban pendep menta ka si galong kawai gede kejing pensngau na kaliang OMLA halor ki rukom trekam ka ba mai latre apo kane ka snem ka ba nungkong ka ba layo ban tre kum OMLA ban ai kejing kheng ban ai kejing pentip sya ki para nong kersan ki badan apo jong ka konstituensi bro kawai ba di penpau jing dokumen ban kaliang ki ba nong kersan khamtam ki nong lam juga parti ki penpau yang jing dokumen ka ba ki layo sngau ye gai ka ba kaliang OMLA ulah persang ban tre bat kabaar nang ta na kaliang ka General Council nang kasi kila recommend biang ya ka kerteng ke jonga kum sitting MDC na ka bantaban yakun ya kane ka election MDC ka bansawan awat ada angin patip ya ka tarik lani ka por ka parti kana ndre kum ka parti hi ka bakongsan galong bangin nang penkre na ka banta kane ka election ka bansawan bat na kaliang jonga nga penpau ko jing songu penpau ko jing songkumen ba ka parti kala ai biang hangai kane ka jing syania ya ka bangan ya kun biang kane ka election MDC ka bansawan oi hagi ni ki sansnem ki baladep kum wei na ki MDC jong kane ka dong ka thang ni la persang ban tre la ka dei ka mat ka be dei bat ka district council bat kum juru hagi be dei bat ka dong ka thang ki ban wanra ai ka roi ka par ni la persang ya ka ege ka ba nang penbah ya ka konstituensi hi bro kowe ama kata na kalian kejunga kan kepor nga penpau kejing songu ya ki nong kersan baro ki ban ai biang ki kejing kersan kan ki menta ba keju kepor na kalian kejunga nga wer nga khot ya ki perlok nong kersan ki jungi ki bala judon rangkat lembat ni hapo ka parti bat kumjuru ya ki wei pat ki perlok ru ki bom syam ladon ka parti ru nga smau ban wer ban khot bakin sobha ban ailem ya kejing ya Trilang kejungki na kabanta kane election MDC kabansawan but nilai keren ru hakaban ya kun ya kane election kamdei da kabangin su kentho ya no andai ngin ya kun halor ki nongrim ki ba ka parti UDP kala trei haba kapor ka badang don hapo ka isi but kumjuru kum MDC ya ki mat ki bangala persang ban penurlong khamtam hakabede ba kariti kudustur ka khandau ka siap jong kane ka dong ba ka thain ki jongi ni dokumen bakato gatne ki jing angnut jong ki paiba jong kadong kathai inde tang jong kadong po konstituensi ande jong kadong ribhoi ki jong hi ki don ki bangela ban penurlong ki don ru ki bangidang hap barang sa teng bat ni kermen ba ka jing ailat biang jong ki paiba nginla ban penurlong ya kini ki jing angnut na kaliang jong ki paiba bat ni kermen scam ba kum ki paiba jong kadong po konstituensi ngin nang ban perkhat bah nang ne syahmat naga benta bangin yakun ya kene election MDC khamtam naga benta ki paiba nang pesan ki jongi ki belai dorakat lembat ni
bakin yai Shalem bakin yai Skem banya don apo jong parti bat ngakit bok yang ru ya baro ki para nong tre nadu presiden secretary ki MLA jongi ki nong kersan nadu ki sub circle ki primary unit ki jongi bangin nang sedang bantre no nadu kan kapor bat nakalian jongi kum ke parti ru napo ka circle ngin nang yai nang sakmat nagawai ke primary unit sekui pat kita gide ki benta ki bangi layok banya keren na gini kisi